Ki kubor ki babnya. Ka Jingjia tua Khyndew ha Wayanad Kiew ka Jingiap Briew KHASI rupusan Ngut. Iaid Shakhmat ki Jingai Jingiap bat pelat kam pelat im ka Jaka Kerala kala sakhi ya ka Jingtua Khyndew ka bahetam ha ka khana pateng ka jongka. Ka Jingdon jong ki bayap na ki Jingjia tua Khyndew ki babun ka blakta ya ka Wayanad district kala Kiew KHASI rupusan Ngut. Ya ka jinglet pelat im bat a jingarap lai shimentalang da ki sipai ki kenhon ka NDRF bat ki pulit ka jela. Layo ban pelat im ya palat 1000 ngut ki Briew hadu menta. Kini ki kenhon a jingarap ki lala ru ban seibun teli ki metyap na ki te ki jaka menta ka sngi. Ka Jingdon jong ki bayap kala banang Kiew namar bala palat kumbasis pa Ngut ki Briew kidang ja bat layo lum jingtep babon na ki medyap kidang syatap syapo. Ka jingtay jak ya ka jingking Bailey da ki sipai kadang ya chat ha mudakai kenang ban penstet ya ki kampelat im. Ka sorkar jela kala betha ya ki patba ban kiarna ka jinglet syakite ki jaka ki basyak ta ha Wayanad.